Kani kadai kebenta kebenengkong Phang Khun Thepmynsiem ke Kmie. Kino kesur kebakor lariu haki tenong skor ujang. Kumtahi hakashi minit ulaki jod na Jingtia. Ujak ukur ciawi ki kman bad upej ya kata kekenthai. Upenhiar Msiem bad udon ke Jingleng a bad don Jingsum. Kenthai ke babah priu kayeng hajan jongu kadai ke sweetie ke batam ya u kumbasau lani sansnam ya ke sweetie la shu adop ni ri ai da upai ujak kenang bakan long kum ke kurim ujak anda ulahe lasan namar ke Jing klat no upai jongu ke Jingle ke sweetie bat ke Jinglong jongkaru kelanang sniu kat nang mi ipor kisi me ubam dar kam ai tang ban pej ya gadur khmat chung meru la iken cheng gadur bahabriu jong ka sweetie kadap da ka Jing isi bat ka Jing shun ya ujak upenran ya ka Sahlang mat chung u pa usngausi tang ba kwa ban bu nut ya ki Jing Kren jong ka sweetie ngan ong ya me ngalale ka ai ke bha ban kersyan ya me lada mem don akor ngan be no shisendon na kani ke yin ujak ukre ukrum upong ki jan bat lakham ki ti kumba umut ban kura ya kenro namar ke Jing bitar bat ke Jing snodom kalakiu hakashin rong kli chung tang ba ipa i ong ba phidei ban ya tho shong kurim bat nga la ujak ya ka sweetie la phaktin ka sweetie dei ipa i chongme ipa panbor yanga ban ya tho shong kurim bat me hatu upa i chongme ula chu kelimo banga mencur ne ya kata kumno ngan la ban ya tho bat ya po shong kurim kum bat me uba klem kam klem jam ujak ukre ukrum bat phong ki chan endau lami ulong i ka sweetie ba i ka sweetie kala phaktin wat chu khot ba i yanga ngamaham teng bat kadairu kasien ka bakhadu kapisa ka ba bebam bat midi menta kadai ka jonga lada medang nut ban kam ba i yanga ngan penyam bat bread yame shasurong ka sweetie ka pedom bat ka bitar ya ujang bat ka pej iben bat ka ipo ya u ka ong ngatip tikna pamen nom la ban im haki surok bat men sayap khan nadu ba ipa i im don shu nakani ka sla prathai kum kita ki jingpan pen kidai ki ba ujak umat man la kapor bat sngo lengo ni sngo plashu ya kata ka Jinglong chai bat don akor ka jong u ka penlong ki ka sweetie bakan iben bat klem khan snap shu ya u don ki por pa ujak usngau artatin bat ukli haladi hatu ngadai shisha uta ubom larkam ba i ulakum laktin sweetie namdon pisai eshu ujak uring Mensiem kumba so sat dangdai ubat mai jong uta usnam ha kata ka school ba kalong ka sweet kanong hikai bat kadonru ka company jongka pat kadai ka brio ka barius pa pej yeme ka sweetie kala ong milong thek kum utu unong krong shish ka Jing ikan Jing kala ong bat ka pej yu da ka Jing isi nangta ka sei arspa dollar na ka pla chongka pat kala bread hamadan nangta ka phai bat ka pet no nangta namar kam kwa ban yu i ya kadur khmat ujak upej ya kapisa ka badan hamadan bat ukham kikti jong u ba usngau bitar ya ka Jingle jong ka sweetie ha ka bakut uklam shim ya kata kapisa umi na kata ka yeng namar umla sha nila sngap shu ya kita ki Jingjenja ka sweetie kanya da ka kali BMW jongka bat kami na kata ka caka parking kali ujak uyeng harut surong bat u
Shupet yaka upule haka university kaba ka switi ka hikai kamun baki yai nakacu kalanti hanrei ka switi kamkwa asange ban kitlang bat shong bat ujak haka kali jongka bat ka I ya u marwei hangta paun yai deka kecap pet nang ni kalaong bat shong daka bos kumame uriu po mem dan hok ban shong haka kali jonga hadien bakala dep kren ya kita ki kentien kayu ya u accelerator bat ya uat nangta ujak ukriat kibnian bat upet ya kata kali BMW kabala nang paci bat poi kham sechengai bha ki khmat chung u kilasaw namar ba u Sngewrem bat Sngeu bitar u ong sweetie kachingle chongphi kalalong palat liam don watang shinayaru hapla kapisa ban bam jas ngiru ula syupan keliang na kipar kelas jong u bat kata kasi kadai kaba uha ban siu bat ban phai no ya kapisa kaba ushim keliang snewbok ba kata ka arspa dola kaba ka sweetie ka ai hanrei Trei pat ban shim watla kamlong kaba cenjar ya ui ya kapisa hamadan haba ulapoi ha kata ka skul ba ka ching ting kalawan lap ya katba udang yat bat poi hagit ujak uya kendu ya kapar kelas ke jong kaba upan pisa keliang kasara kadang thiet syadut syabar kampus jongka university haba kayu I ujak balalong kum ubit bahar ngai ke cingmut cing perkhat jong kala pertai bat ka ong hei jak kala dei kapor bapin sio no ya kapisa kaba phishim keliang hatu kadai ni kala kli ya ujak ulah kwa bantam kadur khmat jong ba usngau le ran shaba palan utrut ya unyu kli jong pat ukren da ka cing Sngeu le ran bat ong ai por se yanga shisni an Trei pat time bangan yo siu dam ya kapisa jongphi lak nuk nuru la shaite ngala yo ban siu yupi lakam ktien kasara la kanusien ba phi penslam phi hab ban ai no kapisa jonga menta kasngihi kasara kala Kren khor pat kam Ïalade shu ya ujak ba un pen phai ktien ujak da kasur besngok khia ulaong tang ba ngamdon pisa menta wat shinayaru kasara kala kem ktien memdon pisa kala keli bat kala ong hatu memdon se ime ipa bamen pan naki hatu medei uba Kmie klem kapa ujak ula kham kikti ba usngau bitar nadu ba ula kan mau nadu mensyuaru rangkat lang bat upa I chung hanrei haba syakot hakasara da ubom don Kmie don kapa kala penlong yu ba unbun cingmut cing perkhan bat don cing suk shu hatu medei shisha uta ba Kmie klem kapa laong kasara dong an ai por ya me menta shisni tang ba medei ban siu sauspa dola ngan pha yu Samla jonga manle ya kabadon kam lada memla ban siu nangta kala lek no ujak uyang sa hangta ula Sngeu sik thang shaba palan ula Sngeu kadang shon ya kita kicing ban ben pat kicing sha ben klem rai kadba ujak umut perkhat no ban Trei pat time ka phone jong kala ring ujak upet ya kola ID dei manu pat haba upet bha ya uta number phone udai number ba phone nashabari usyap tieng yo dei penban kiriu thok kibamut ban shim kabu ya hanrei haba ula perkhat sani bha Phang ka online recruitment jong kiriu le no kiba hasiria hakaba dang penasyan hakipor bladam hakaba ki ai tulom prahajar $1 shisni Thepmynsiem jong katrang dik dik ban lej shasiria klem salia hello ujak la Kren hanrei klempoi perkhat kasur kabau yo Sngeu kadai hi
ketien shnam kaba usno thu bat kasur nasha shiliang ka ong jang ngadai imei jong phi ujang ula kendet kumbayu trong peseng hakabaning kong usno ba kiwei kren penshra ya u bat nang ta ula sngau khuslai bat sngau si thang Khmensiam ula kali haladi kumno udan shisha se imei jong u jang wat sngau gitar ni dom yanga ngam don lan da kumwei bat nga hab ban net shabar hakini kisnam tangba menta ngala ban wan phai shayeng ngan persyang kat bala ban penlut por bat phi khun namar baro shi kat tu ngam yo lan ban ya don rengkan lang bat phi ngan pha pisa ya phi $1 million bat phila ban penon kam yaka lada phila penlut yaka safuan pat yanga kata kecing yakran keba klempoi perkhan kala syukut no kum harngai mar yakut kata kecing yakran ka message kala poi ka account jong phi kebakut number not iwei arlai la credit $1 million bat ka balance ka badan menta kalong $1 million prapulai dollar ujak sngau la ngai chu ka kbi chung u kaba pat chu i ni kendu teng ban ithu dur khman ka ayu hadu $1 million upaj ya kata ka message pat unyau ya kita gi zero unyau shinyau biang khnang ban pentikna unyau hadu kumba khat san sin bat nang ta ulech ATM ban check la ka dei ne am $1 million ta ka chingman bom la batai ka dei shisha $1 million saka eshu ka dei kami ka ba phla chung ka ba shu ai kum tu $1 million kum ka pocket money wala ka sweetie ka buon kam ha ka business chongka ka don tang kum ba ha po $1 million kun thubru ya ka kali chongka badru ya ki pisa ki ba ka kan show ujak ula phumut phuman bat uya che campus chongka ta ka university ha ka ta ka por ka sweetie kamut ban lej shakawai pat ka building naka benta ban shim class ka kren daki kentin iben mars yo i ya uja balai memdon ha class mila shuphu samarki katne thek lakat ubriu baduna ka bor perkhan ngam lej class shu nadu menta ujak uyeng hangta bat upej ya ka sweetie char ka sweetie kelas ngau phla shikadai e ka yo i ba ujak ulong pher bat ulong snow skambha haba pej ya kidur khmat chongu hatu uni mdai mo utu ubam larkam barangkat dor berkacaka brednyon kumno unut pen phai nia yanga lada memdai u khawput what you want shu shayeng chonga nadu menta kasngi ujakru ulangnya lakadang ya kata kecing le bom sutnyau jong ka sweetie ujubab klam ching perwa ngam wan phai shu ngan sa no shawai hatu kani kadai ka kam danda menta bangaladon $1 million ngam kwa shu ban yu i kadur khman jong ka sweetie ka ba pej iben bat kren ben yanga man la ka por ujak uperkhat haladi meso kraw kata ngakwa yo i hadu kanu minot ban le kumta nadu menta lada medang nuot ban wan hakani ka yeng chunga ngan pen kedia yaki kicap chong me ujak patiau uphai dakadien par uphet bang nangta ka sweetie ka kerdam yaki kicap chongka hamadan baka snowdom bat snow shrai ya ujak tangba kamla lei shphang kata bat kaphet nangta ban lai chim class no ujak ubalami naka school ba ula shim daga taxi ban lai sharial estate agency kabadon hapdeng sor lengba ka pisa ba udon kaba hakmat ujak ukwa kalong bandon laka chong ka yingsa namar ba umdon jeka sa shu du ba umi na yeng jangka sweetie hadien ba ula kenyan ya ka chingkhang ban ple
Bat banrung kinong Trei trong kata ka real estate agency kim patiaw AA lem ni bej ya ujak uba kariam ke bej ke jong u kalong ke bala blad rong bat rimbha ulong kum utu ubriu bawat ching Trei lem ni krong ban yo bam lem ni utu ubriu ubam dan mon ban thien han rei uba super syang ban rung hangta tang ban pen pengan Ïalade badon ke air condition ha kata ke kamera kham hadin lawan u manager bapej ya kata kedukan ba umi na office bat kita kinong Trei bajai pede kilapan step ban yang join bat le men le ban keli ya ujak se pidon kam ayu ujak ula cuba pa ukwa ban thiet ka yeng kata kinong Trei kala keli iben ya ujak phimut ban thiet yeng se kapej daki khman bahe pelau kapej ye ujak shi slambha kadai kabala Trei slambha kum ka real estate agent bat khamyar e bakan bakla haba kabishar yaki customer la bandon uwei nakashi hajar kinong thiet kiban thiet yeng kibahapo chongkarta kaba arphaus nam kum ujak tangba kita kiwei ki phongsot bat kinya daki kali ki barem dor se kumban syuthu ya phi ka yeng ka batat e ru ka shong dor khat $1,000 shi square meter hattu phisno tikrane e am ban thien kata ka echen kam kwa ban pensep e ya ka por chongka bat ujak bat ka sur chongka ru ka Kren kumba kam don mon ban ya Kren kam bat ujak